Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Unang yalam ke NPP bat menteri ketenat puli putih u Rakkam Sngap meningi uloong baka election barang syudep Khasi Hills Autonomous District Council GHADC Bajang Hills Autonomous District Council GHADC kanam dan jingktah satia ya ke election syaka Baroh Hills Autonomous District Council GHADC kamdan jingga dai hapring ke election KHADC GHADC bat ke election sya GHADC kadang kloy palat banyatai bat banyakren uloong habakli halor ke kongres harilom garu u Rakkam uloong Pikren ya ka jingmi naka election hagam bigre constituency ngirem haka election MP naka tura parliamentary seats hendrai haka election MLA siteng samai hagam bigre ngila job kum ka party ngilong ki balapen kre ban khe rasong kani ka deke jing internet jong kariti sensyar paidbah jongi habakren halor ka jing syarem jong ka kongres haka election siteng samai hagam bigre constituency ulong ngila khe imbyang haka election gam bigre ngisngau thu ya ka jinglong jingman jong ka san berthai Haman lagi constituency, haman lakathan, kajalla batkari. Halor kajing keno syak kentat ke NPP, harilom Khasi u Rakkam uloong, kani kadai kajing internet jang ke election, bat ngam dan kam, ban ajing mud halor kani, kadai kajing jit jang ki paidbah. Sisin baki paidbah kilarai, nihab ban priang iaka. Ngai Khublei ya baroh kinong job, ki badai lengba kajing jit jang ki paidbah. Kadai kara jang paidbah, bat menta, nin sayoi, iaka kumno, ki bajob kin trekam, ula benrap.